Hynrei ngi kyrpad ïa phi. Ngi kum ki nongshai ka dkhot ïalam ngi kyrpad ïa phi. Ka ktien jong U Blei ruh ka kyntiew ka hukum ïa phi. Te u Paul u thoh. U Paul u thoh ha ka shithi banyngkong sha kaba nyngkong Thessaloni ka lynnong ba 5, dkhot ba 12, 13. U ong, ngi kyrpad ïa phi ko para bangeit ban ithuh ïa kita kiba trei hapdeng jong phi bad kiba long halor jong phi ha U Trai, bad kiba sneng ïa phi, ban ñiew burom ïa ki shikatdei ha ka jingïeit na ka bynta ka jingtrei ka jong ki. Ka jingkyntu ka dei kata ba phi phin kohnguh. Namar kaei kaei ba ngi leh, kaei kaei ba ngi pyntreikam, ka dei na ka bynta ka jingbha ka jong phi, na ka bynta ka jingmyntoi ïa phi. Ka dei na ka bynta ban pynjan shuh shuh ïa phi, ban pynneh ïa phi ha kata ka lynti kaban ïalam ïa phi sha ka jingpynim. Khnang ba phin lait na kita ka jingeh jingjynjar, phin lait na kita ka jingsakma, phin lait na kita ka jingkhuslai. Ba wat haduh ngi sngi mynta ruh, khamtam leh ba dei ba kine ka jinginjection ruh, bun na ki nongïalam jong ka balang ki la leit ban ai inject ïa lade, khnang ba kan ai mynsiem ïa phi kum ki bangeit ba phi ruh phin ïoh jinghikai na ki. Ki leit ban mad, ki leit ban shim ïa kine, ban experience ïa ki. Ym dei tang na ka bynta ba ki kin ïoh jingpynkhih eh, hynrei khamtam leh ba ki leit ban mad, ba kin sngewthuh shuwa, hadien kata ki sa ïoh ban kyntu ïa phi, ki sa ïoh ban pyni ban hikai ïa phi. Khnang ba ma phi ba phi ïohsngew ba ki nongsharai ruh ki la kloi ban leit ban leh ïa kata, phi ruh phin ïoh mynsiem ban kohnguh ban leh. Ngi pyni, ngi long. Ka tip na kawei ba ka jingkohnguh ïa ki nongsharai, ka jingkohnguh ïa ki nongïalam kiba la pynshlei, ba la pynkup da U Blei, kam dei na ka bynta ban pynkhraw ne ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kata ka kyrdan, ïa kata ka bor ba ki la ïoh, em, ym dei kumta. Hynrei ka jingkohnguh ka jong phi ïa ki nongsharai, ïa ki nongïalam hapoh ka balang, ka dei ba phi burom, phi sheptieng bad phi kohnguh ïa kata ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ka jingkohnguh ka jong phi ïa ki nongsharai ka long ka pyni ba phi burom kane kaei kaba U Blei u la buh, kaei ba U Blei u pynïaid da ka mon ka jong u bad da ka jingaiei ka jong u kaba u la pynkup bor ha ki. Te ka jingkyntu ka long ba to kohnguh da ka mon sngewbha ka jong phi bad da ka jingpynsngewrit ka jong phi. To kohnguh. To kohnguh ïa kaei kaei kaba ngi pynïaid, ba khamtam lei ïa kito kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei, kito kiba phla ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. To kohnguh bad to pynhapoh ïa lade ha ki. Shuh shuh ne u ong kumno, u ong ba namar kita ki nongsharai na ka bynta ki mynsiem jong phi, kum kiban sa ai jingkheiñ, kin ïoh leh ïa kane da ka jingkmen, ym da ka jingsngewsih. Namar kane kam shym pynmyntoi ei ei ruh em ïa phi. Balei phi donkam ban kohnguh? Namar khadduh hi U Blei un sa ai ngi ka jingkylli, un sa buh ka jingkylli. Balei ba ngi ngim lah ban ïalam ïa ki bangeit ha ka lynti kaba bha, kaba dei? Te ka jingkohnguh ka jong phi, ka jingkohnguh ka jong phi ka long shi bynta kan ïarap na bynta jong ngi hi lashai haba ngi leit ban ai jingkheiñ sha U Blei. Te ha kajuh ka por ruh hangne ka kren, hangne u ong shuh ba ka jingkohnguh ka jong phi, ka jingpynhapoh ka jong phi kan ai jingmyntoi ym tang ïa ngi. Kan ym ai, kan ym pyndon burom ym tang ïa U Blei, ha kajuh ka por ruh kan ai jingmyntoi ïa phi kiba shah sharai, ïa phi kiba long ki bangeit jong ka balang. Namar hangne u ong ba kin ïoh leh ïa kane da ka jingkmen, ym da ka jingsngewsih. Kane ka mut ba kata phi phin nang kohnguh ïa ka jingpynïaid jong ki nongsharai jong ka balang, kata ki nongsharai, ki nongpynïaid jong ka balang, ki nongïalam jong ka balang kin nang ïoh mynsiem, kin nang ïoh bor ban shakri kham bha shuh shuh. Ka jingsaitlah ka jong phi ka pynduh bor ïa ngi. Ka jingsaitlah ka jong phi ka pynduh jingkyrmen ïa ngi. Ta ka daw keiñ ka jingkohnguh ka jong phi ka long kaba donkam bha. Ym tang na ka bynta jong U Blei, hynrei na ka bynta ban ai mynsiem ïa ngi da kumjuh. Kaba pynkmen ka dei kane. Ka jingkohnguh jong phi kaba pynkmen. Haba ngi hikai, haba phi pdiang ka jinghikai, haba phi pdiang ka jingsyllok, Ba phi pyndonkam ïa kita kiei baroh. Ngi ïohi, ka jingkmen ka long haba ngi ïohi ba haba phi kohnguh ïa kita ka ïalam ka jingkylla ka jingim, ka pynkhlaiñ ïa ka jingim jong phi bad ka pynseisoh ïa phi. Ba kata ka dei kaei kaba ngi kmen, kaei kaba ngi khmih lynti, kaei kaba ngi kyrmen. Hynrei lada phi phim treh ban kohnguh, phim treh ban pyndem, kynmaw ba kan ym wanrah jingkylla ka jingim jong phi, bad khatduh hi ngi ruh ngin ym ïoh mad ïa kata ka jingkmen.